Nongkrem Constituency hak sining kong kelas Sdang ya kajing Synreit Dawai haba Baroh Kawei Constituency kumsi benta banyada na kajing priang kunyang coronavirus. Ya kata kajing Synreit Dawai lah Sdang na happy beli ha ka ba omel ye ka Nongkrem ba lambor mal ngiang ladon lang rengkat kejidon lang kinong yalam snong jong kata kathan. Haba kran berkelap thai kubor omel ye lo ong ba kata kajing Synreit Dawai kalong ka bodon kam hadu kata-kata na maro omtang ka sarkar ki bodon kam ya kajing da lewat hanong kandong ru kidon kam ya ka. Ha ka juga por lo ong ba shen unsa sam ya ki Dawai kuli ki ba penyap ya ki nyang ki bodon ha ka Utai umelia badairu Chairman ke State Planning Board lo ongru ba kamdai setia ka kam ka basuk ya ka sarkar ban penbiang lut ya Baroh ke jingdon kam Henry kedon kam ru ya kinom ikmat ban tenong langai ke jingit kli hakilang Baroh ke jingwan mentaka sengi kalong ba nginwan ban spray Dawai nang menta jong ka Constituency jong ahi Baroh Kawei ya ka ba kaktin ko ang prevention is better than cure kemudian ka ba ngi la ban telakam ban Synreit ya ki Snong githaw kamot ka ki jet khinang ba prepare ki upload te kani kadi Kawei ka banta ka ba ngasim manta ka sinjam ka baningkong but kani kan continue ya ka Constituency Baroh Kawei te Kawei ka bang skwa ban pensngo kalong ba kadon ka jing ya panbit lang but Kawei na ka enterprise tadi ka RG enterprise kidi ki authorize dila habiti bat ki Dawai ta shin hapo kani ka jalang jungi te hatin bang ong kumnungin la ban telakam namar ba ngaiba hapo urban areas ka municipal kalale ya kabdon kam tenray Kawei pat kalong ba shine sipo ki thain ng kanong manuban pej kata de jingkali titi namar kata nga sungon panpaw ba kumui ni ginong mikmat ubodon hapo ki rural areas ki bala light na po ka municipal na urban te kadi ka banta jonga bangan haban kitkhia na bantaban pentikna ba kakot kakhya kan longlang kumju kumbalong hakiwi kisnong hapo urban te uni kidi Dawai ki ba one na po Ahmedabad ya ba lale kerpang bat uni udi jai Dawai ba ngila ban penungkam hapo to ya ki pajba bagindi ini ko kamot u penyap ya ki bakteria te kani kidi ka sinjam ko baningkong bat kabaan kolongan sa sampat igini ki tablet kiba ngin penpoi sa kisnong githaw namar ba uni udi u tablet ubang ina recommend na po ka Ahmedabad laboratory test but kanigrims hagini ki tayo blalay no kalong ba ka jing jabo jong ko kalong naka 6,000 naka 10,000 litar ka jing jabo jong ki knyang gidon kumba praspa 0.50 ka ajan poi siajar jung kita bakteria te hadim la penang kami ni tablet ka hadin sikenta ko snat kalong ba kani ko naga jing jabo ko belong hadu praspa san po 0% ti kumnungin niya da gibreo kamot banyada de lamba jung kilat kinti ka bangi kum ginong mikhwan hawan ngi sothu baka government menta kamni ka basuk ya ka sarkar baka ni kadi ki emergency te mungin ong ban upsa ka government kalong ba mungin siong ba ajirap na po ka office jong deputy commissioner kalong ba te kamot mangi kuminong mikhman hap thawlat ni haban wan hi kalat kanti kumno banyada nam tagipad ba te ladang Baroh ngi sim khia ban yai lang hakani ka lenti ngong ba hangni poste jungi kanumla banwan ka ka jingpang kata de Kawei ka ban kame na po ka DC deputy commissioner office kaong ba Baroh kibriu kidei ban yasyong hala kisnong kanang banginyo banaybam tenrei ka ba ngangalingo kalong ba unong krem Constituency ulay sa sor usabat hakipulit bahabo usabat hakipulit upulit uang syanumlek yung ihabit Dawai uang iPass tenrei menta ka ba hamthamula kalong ba ubanang ni ukiulo siya ng krem Constituency ulay siya po yung smith nan babat iki bat ka shortage yung kabam marbam mardi hapo ka Constituency yung kalakta sibuan namar lamang kadang ito kabam kadi nabanta baginthiet kibriyo kibadon hapo ka Constituency yung hari nang ni nasaru kiulot man sa tayo po smith banyilit hitbam manuban kikri kata today nakata daw syukwa ban pensngo mga laong nakabasya kita ba gino kibakwa banit hitbam ngimong yakiba ngimsya ngihaban ni perkhat henry kahaban danru kan galanti baha posnong kayo ban yithit bam henry nga skwan ong ba ngala krenta ba siya sa po district administration ba kibakyo na sir ban yithit bam sa station don kamban pensang amator